Ay kublai pi iwe perlok janga kam tam ki subscriber ki like ki share ki comment ki jong pi menta kadon ka we ka post na ki dikot jong ka ki es te kumba pilatip ba u doktor nong like ula dep ye join bat ka NPP ban yakun election kane ka ki es kadai ka khasi authority society te pilaban pule bnya iya kane ka post bala post da ki pradikot jom ka ki es bakidon ke jing susi ke bakrau namar ki adawa ya ka tin khasi ke ba ya ka sarkar India ba ya ka sarkar jala bakan penrung no syaka schedule syaka kernit ke bapra te kumba pilai I kane ka post kalong kumni pilaban page hadu ka bakut ya kane ka video bat pule bnia ya kini post kiba latho hakane ka Facebook page di namar don bun ki balanang la start kiba ki kraw perkat jong kari kasi ke jongi namar ba hakajing raha lane hajing kwa bor lane kajing kwa mentoy shimet bun kila syak thit no ban bun kila syak pen kebum no te kumba pio I ya kaneka post bala post da ine iwe pradikot ya kaneka post jong ine I doktor nong like teka imat kalong kumta haba pipet ya kini ki post pat ya kini ki kentin ki balatho ne pilaban perkat atau kadai sisa ne em kumba sngeu ini iba post ya kaneka post ndrei nga kerpat ya pi iwe ba sngha da perkat ba shwa ban komen ban ra ya kino ki post ki baper namar nasu tu hi ba kadon halala ke jing sngeu lada kanai ke jing kren ke jonga yo le se ke le dei shano nga pan map na phi kiba sngap bat kiba page ya kanai ka video ke jonga te sngeu bahasa komen hapo komen jonga ke jing sngeu ke jong phi halor kanai ka post bala post da iwe pradikot jong ka ke es ya I doktor nong like pat nga kerpat ru epi iwe haba hakane ka election chiteng samoy nga try piladon hi ka jingmut ka jing perkat bat gidei ban snguthu la ka jong ka jing sngeu halade bat kumno bangin put teng ai kuble epi iwe baro kiba tio I ya kane ka post ka jonga bat ya kane ka YouTube jonga sngba subscribe bat share cheki perlok ki jong pi khnang ba kan poi share ki perlok ki jong pi baro tangum ta kuble sibun kuble sha jarngu ngin saya kendo pat ha ka we pat ka video kuble sibun